Bakui tong in duai na binda masharding nong siege badai daris ya piniau beniau jingkoi jingkia ni duai na binda tian trunda tiang ba inang yo shushu ya ka jingkoi jingkia. Lai spa lai pusat. Lai spa lai pusat. Para tong yes ngongo ya jisu naga binda ga nega step bar nginang trang ya ga jinga ya ga jingkerko nginang IT ya lade pura hab jisu bawinam peniait ma u ya ga jingem jongi daga bor jonga nega eucharist bakui ha kerteng opa baru kon baru mensim bakuit Amen. ka jinga e jongo trai jongi jisu Christ bar ka jingi jongo blai lem bar ka jingya selak jonga men sim bakui kindon rengka bat pi barong tongin sangech por ban kuslai halaga donur kamen siam halor ki pop baro ki bangile halor ki jingsini kabadon hapo jongi kaba ngitip kaba ngimtip baga bor jisu kanang irap yangi ban lait lut na kini ki jinglong jongi kram bak indup la ban jan bar jisu Patrai jisu map yagi pop jangi pen kuid yangi na barra ke jing tingit janga pop na barra ke jimlin basinio jangi nga pala how play badon bor barra bade happy ko men ko para bangalale pop shibun e dagi jim parka dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle pala janga daga jingle pala janga daga jingle pala bakraw e janga Namar kata ngakarpadi ka Maria bakuit kabayaysa ka teizoti ya ki angel bat kiri kui badi pi ko himmen ko para benduwai na gabinda jonga how try ublay jongi ublay badon bor baro inis ne yangi badendala mapi ki pop jongi unyalam yangi shaka jingim bam jikut Try can not go play his I cannot go place yangi Cristo mako Cristo mako no penim jodi penim yangi I cannot go place to nginia duwai nagabinda kijing dumu jongi baro man ka por man ka kerlit ma inaiti ya ka jingim jongi ki kam ki jam jongi kain ka sem jongi ya ki bapangi bashito par ki bala sakama pau jisu in peniai ya ka jingim jongi kumjuru mangi iwei pa iwei Koblay kanongda jong ki bakarmen hame
Ubakkalem mame omdon bas kabaskem omdon kabakoi tote kerhai yaga jingis ne jame halo jongi bad me unong senshar bad me unong yalam nginang ban pendon kam yakie kie ki babha ki baduna bakumda wat mindahi nginang ban batskem yakie kie ki bane dautrai jongi ujis krisukun jame uba imbat senshar renkat bad me haka jingelong kawe jongamen sim bakoi uble junom la junom Amen. Kajumpulin ke kita puji remaya. Ai pagi khmat chonga kintui tik umat pat sngi pat mit. Ai baginom sange naba kakhun kintei soti jong pa chonga kalasya penmong da kajing mong ka bakrau. Pat ta kajing sempat pasirkhei. Ladang alai shalom shawa hakmi gitu ki bala sya penyap ta kawai lam. Pat ladang arung hapo syapo shinong hakmi kijing pang harukom jong kajing yap thangan. Naba unong thulu pa bruling do ile la kakam kaleng kari henrai kemton jing shempang AA hatu mila kentai lut par ya ka juda hatu kamen sim jong me ka ijili teng ya ka sion balai sha mi pen mong sat yangi hatu pa omdon jing pen khia shu yangi nilawat ya ka jing suk henrai om shem la wan jing pha AA ya ka por jing pen khia henrai ngiyo iye ka jing trim ni kubur ka jing boman jongi kutrai bat ya ka pop jong ki apartment jongi namar ngilale pop persha yame wat kentai pen yangi nakabanta ka kerteng jong me wat panja purom ya ka khet patron purom jong me tokan mau pat wat pen khen ya ka jutang jong me pat ngi hatu don uno hapteng ki play thala jong ki chait pen riu ubala panwan lam yo slap lani kila mo ki peneng pan ayaw laprau hatu omdei mami uta kutrai kublei jongi iben shet yala ka jingkermen hami namarba mile lut yakini HA tin jong utrai Sumu yaw nilai. Samyuk kendai nomor nyuspa berpusat. Nyuspa berpusat.
kane shi junam kata ka ktien kalong kubor babha pela phapi. Hallelujah. Hallelujah. Utrai undon rengkad bat pi. Ka jimpule na ka gospel ba kwet kat kum Matthews. U Jesu la pano yakipaid ba. Badula rung hapo ying. Kitsenran jongu kila wan kliyabu. Batai se hangi ya ka parshi u kenpat ha kalinka. Ula jibab ubriyo bala bet ya usimbai babha ulong ukun ubriyo. Kalinka kalong kaparte. Usimbai babha pat umud kikun jonga hima. Ukenpat ulong kikun jongo baman. Badu dusman ubala bet yawo kenpat ude usoitan hi. Kayom ot kalong ka jingwai jonga parte bad ki nongot kilong ki angel. Kumba lalum bad latang yawo kenpat dakading. Kumda kanlong enda wai ka parte. Ukun ubriyo unpa yala ki angel banlum naka hima jongu yaki nong pintut bad ki risuniyo barro. Bad ban bret yaki hakelawading. Hangda kan sedon ka ling jing lenyar bad ka jing kriat binian. Ki bahok pat kin sepernai kum gasngi ha ka hima upa jonki. Ubadon ki skor ban snap to un shashkor. Ka gospel jong utrai ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ ngias ngo nabaro artili ge jimpule ka binda jong ka jingsuniu ya ka binda jong ka pop persha ya ka binda jong ka babha ka binda jong upale ujaramya nongya tulupa udang kran shai ba ki pop balahyar pateng na ki patemen ba ki pop ka ba ki buryu rishi meshimet ki le khalong ka dao jong bun jait ki jingduna ka bun jait ki jingchot bad ka jingale ka bangide ban le barabor kalong ban kintait ya kane ka jinglong bad ban pin kuit ya lade na kane ka jinglong jonga pop ban kuit na kane ka pop ngidon ka jingarap na ujisu jingarap na uble na mar uble bet bad sha yano ban ngat ha ka bor jonga pop ne bor jonga jingsini Henry Kibriyu na marba kim snautu ya kane ki kongu ya kie baro baterwa dau bamen bat ngingat shik ngat haka pop bat ke jingsiniu kabaharuka badu Jesu hi ong haba ulabatai halor kane ka parshi shapang kempat bad ukeu baba ba u ong ubleng shimla mod kindia tru baki briu kin imsniu ne kin jotiau Henry na marba kim kindi buram yaka jimba ke jingsniu kin stang ban sanshar yaka jingim jogi briu but ngide ban stang ban sauturu haka ju ka por hapo jongi ngidon kane artili ki lat kalindi artili ki jinglam kawai ka jinglong kalong ban kindiu ya ka pop ya ubaman but kawai pat ka jinglong kalong ban kindiu ya ubale ba ulong ka dak ka shinjong ka jimba yano ngi kershan hapo jongi yano ngi id ha ka jingim jongi kai ka jinglong kabangi kam sotanat ban im ha ka jingim jongi kum ka linka ha ka linka baro artili ki jinglong
kila helang ka jinglom baba ka yang nagabinda ka keu baba bad ka jinglom basinyo ka yang nagabinda ka kenba bad ublay utip ba baro ka nega jinglom kadon hapo jongi bad jisu wap yaki buriu bakloy ban kindiu burom yaka jinglong ublay hapo jongi bad ki ba eat nagabinda ka jinglong ublay ki ba pinhe yaka jinglong ublay bad ki ba trishitam ban nang yada yala de na kane ka jinglong ublay bad haba ngilong ki ba job halor kane ka jinglong ublay ha ka ba pinklad yaka jinglong jonga perte haba poya ka por jonga ayom ot ki angel kila wan banyarap yangi nadu bastang jonga jingim hadu bakut jonga jingim jongi ngide ban declare ngide ban penbana yaka tema persya yaka kinbat haba ublay upeit yangi ude ben yo i ngilong ki kon ki batrang hadu kata-kata yaka jimba bangim don jingyade eye badu kenbat hapo jongi waladang idon kaneka jinglong habangi ngautu kano ka por jonga jingim habaki kenbat ki stang ban he ngi haben yale tma persya ngimde ben yalong paralog batki shisin bang yalong paralog batki kenbat ki bandang dang don hapo jongi uble unbu jingkein halar kata na kata ka daw jisuang habakot habade ka ot ayam ngan pa ya ki angel bakin lum shua iyaki jing pintut baro haga jingim kidang pintut yangi hendreng ngim don jingyade eye ngim don jingit eye ngim ju kindi burom yaki jing sini hapo jongi nadu pasta hadu bakut ngidang yale yakatema ben yale yakanekatema ngidon ke jingyarap na ujisu ngidon ke jingyarap na ki angel ngidon ke jingyarap na kabalang lemba ki sakrament kadbang ngidang roy haka jingir sakrament kumnuksa kamas bakuit kabangi shimenda mengasngi barka jingduwai baper kabangi pelong kalong ke jingyarap yangi banginum donshu kano ke jingyade badu kenbat bad ki jingsinyu kabangi ngautu ngidon hapo jongi ladangi shikelip mat ladangi pentolot kaya ka ban sajia ki kenbat kin stang ban senshar ki jingsnu kin stang ban senshar henry namarba ngi ngautu ya kane bad ngi stang ban bu jingai ya kata ke jingyade jongi waladangi ngautu ngidon jingdom wat larangi sauto ngidon ke jimbrai wat larangi don sauto ke jingku jingauria wat larangi don ki kemat bapersyang ban wat ye ke basiniu ngi sauto plank kane komlom wat lara ka jingku ka wan ban lepop ngi sauto laranga kongo ya kane ke jingku man lepop ngan sa duno ya ka bainong ka bauji subu ngan sa duno ke jinglong koi jonga ngan sa duno ya ka jinglong babha jonga tengin lekum no ngistang ban ne kentai kata gabor rengkat bat gabor jisu te kadu kadwai habau jisu pai ki angel kinchem kin lap bangilong ki bayale nadu bastang hadu bakut ya katma bar un ki angel kin yarap ban put no na ke jingim jongi ya ke jing siniu kabang ngimlahi ya la deshime ha kaba bengno kita ngin sa yang hakamat uble kum ki kon bala job kum ki keu by yang marwe haka kendau da kaba bretno ya ki kenbat baro syakading kane kadeka jimbut jongka jingwai kaperte ya ki basini baro oble unveng lupa nangda mano bansa ya ke bala job ya ke bala imbadu ble kane kalangka dor ka dar jongka jingwai kaperte ruarta haka jingwai kaperte haba oble open kud ia kaperte na baru ke jingsiniu kinyen ia kabala job bat ko himmen ko para ngide ban long ki bala job man ga ke lepmat wat minta kat bangi dang im ha kaperte kat bangi dang yai badu jisu ngide ban long ki kun ki ba job ha ka jinga de jongi bat ki briu habang yo i ki don ki jingsiniu kabala ban rung hangi na ki paralo ni stang ban pinja pinban ya ka jimba po jongi daka kana ka keranjongi daka jimbo jimbar khajongi daka jing pinyade jongi brio ngide ban lombala job hakamat ki kenba
lese ki parlo ki kit ya ke kin pat chibun ki wan terwa lese kum ki kina school kum ki kon samla kum ki longopa lese ki kit barobor ke jing suniu ki ha ki kran ki kana jong ki ruki wan ra ke jing suniu henre ke jing long ko baba jompi kan yale persha kalong kum ka kinro bamsha ye ke jing suniu bamrung bandrung hapo jongi tengide balong ki kinro baskem bad ngide balong ki ko baba ba ki kinbat kinum job hapo jongi lanoru em kramba ngin long ki kun ba job habawan ka por janga ayom on jisube it karku kardo yangi pen klein yangi ka jinglom baba jinglom koit kramba ngindup yale yakatma persha yaki jingsni saudong jongi kiba pintut yangi kiba kanglad yangi lang rangkat padme daga borjame ngilong gibala job en yaro yau try Jesus Christ tangin plai ka jinge ka jangi ngange how play padan bor baro unong talk aning bakindo padahal Jesus Christ kun pamarwe jongu utrai jongi yau bala kun na mensim bakoi yau bala kan aka Maria teisuti wala shalabain popon Dios Pilatus la sanar pnayahu la yab la tabyahu wala kiyasha kibaya hagas ni ka balai la mi padne kibaya wala kiyusha bene sham shakomono play abadon board baro nang down one part ban bishari kibayim bat kibaya nangi homin sim bakoi haga balang kya tali bakoi haga jinya silo kirikoi haga jimma kipo haga jimmi pat kado haga jingim bam jikut amen Lai spa in your puntai. to ya duai ko himen ko para baka jinknya jonga ba jompi khalong ka ba priam kum hun hau ble upa badon bor barom to pediang ko try ngi kar pad ya ki jing tarwa ki bangi wanra na ka jingai pakhu jomme balemba ka jing trai bor ba jonga jinga e jomme kini ki jimaya ba kandang tam kin pin koit yangi ha ka kam kabangi imminda but kin yalam sha ki jing kamen kabane junam da ukris utrai jongim amen utrai undon renka but pim talk to you yala ki donut tongin aingu yautrai uble jongim dashisha kalong ka bashong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamman la ka por bat ka jaka banaingu yame kokinrat kopa bakuit ko ble badon bor bat bam jikut lembau trai jongi u Jesus Christ namar kumba hagas ngi buram jongiri koi jame me ai jinkamen haga balang jame kumdaru me pen khalain yaka daga nuksa jonga jingim bakoi jongu me hikai yaka daga kintin ka jingelap jongu
bad me ai haka ya ka jingeda jame kum ka jubab ya ki jing duai jongu bad na mar kata rangkat bad ka kinhon jong yangel bad ki rikoi ngirwai ya ka jingrwai jong ka jingero ya me bad ni pen pana klem sange kopara tongin trang yau men siam bakoi namar ulong unong ya rap jangi ban pen kuit yangi ban yada yangi na ka jing sunyi barra inang duai na do ka donut ba umen siam bakoi unam pen kantang unam pen ba shushu yangi pangin dup long shishaki kun ka bayasurim par ka sain tur jongo balai da shisha melong bakoi katrai kata mei jong ka jing koi barrom namar katang ikar padya me to pen koi pen kantang yakini ki jing tarwa jongi da ka pa pa yau men siam jame kum ka umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jong utrai jongi u Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons no ba ulapdiang ya ka jingsha shitom ulashim ya upu pada kabaingu yame ulakdia yabu badula ai halage sendran uong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabanaiti na ka venda jumpi haka ju kedu kamendala le abam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran uong toshim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jonga snam jonga jonga jutang batim mai bad bam jikut ya ka bain penmi naga binda jumpi ba naga binda ki babun naga binda ka jimap yaki pop taleya kane bankan mau iangam kos nam bakardor jongo Christ to pen koid yagi men siam hadim pen koid pen kia yagi bapang gi bashitom yada yangi nau bamen kajimaya jong kajinge namar kata ngi ke pa penmenda ya ka jingya bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwai dem namar melanyu yangi ki babit ban yang hakama jamme bar ban shakriya me da ka bas ngi vrit ngi kar pad yame bangi ke bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngin long ke bela penyat le kawe da omen sim bakoi taken mau ko traya ka balang jamme kabela priyang hasatala ka parthe bad to penjana ya ka ha ka jingi renkat bado Francis upa ba koi jangi u wilpet marwe no bishop jangi but bado ki ling to bad ki riniam
Takan mau lem ro ye ki himmen ki parash inrang bat kinde ki bela yoti ada ka bakar men ye jimmi pa badia baro ki bela kalat no haga jingis ne jamme top diang ye ki shaka jing shai ka kama jamme to is ne yangi baro ngi kar padia me barengka bat kamaria te so di bakoi ka kami jongo bele u joso bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Peter bakoi u Francis disease bakoi but baro ki rikoit ki bela pensaba e me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jukut but bangini ro but bin don buram ye me da ukun jamme u Jesus Christ davu lembadu badhavu kallo hame ublay upa badon bar haga jingelong kabe jungamin sim bakoi barro ko buram bat ke jingero junom la junom amen ko himen ko parato ngen duwai bangin nang yo ke jing kuit para bor ha ke jingim bangin yo bor halor ke jing siniu bangin num kongu ya ubamen ye kebawan hangi lembagi paralog bangin lom para bor bapinne ya ke jing long kuit jongu blai ha ke at kieng jongi ha ke karan ki kana jongi ko pa jongim ba ha bening kan long ko kuit ko ten jongi kan wain ke hima jongi kan long ko mon jongi ha kan do ko ba ha bening Tuai yang iminta ke jimam jungi ke bahara kasih pada maaf ini kerekan jungi kumpangi rungi maaf ke belis new ini pada dalam yang isya ke jimpen shoy rei terlight ini nak basiniu terlight yang ini karpat ko try nak jing siniu bahro hage jing spoon jame tuai jing suk jing sign hage sungi jungi kramba daga jing rap ke jing sne jame ngilait barabona ka pop panginyo jing da nak jing jinjar bahro Kabangi dangap kemelen dia ga jingkermen bakui bad ga jingwan pa junganong penim jungi u Jesu Christ Mama kejungle kalau kema kejungle kebor matura junam Kotrai Jesu Christ may bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe di pop jungi Henry ya ga jingai janga balang jame bad ha ga jingsbon jame tai hakai ga jingsuk but ke jinget le kawe khat kum ka mon jame mame uba im bada basensha junom la junom amen ke jing sugotrai kandon barabor renka but pim dap da ke jingedu Christ to in yai markelia Hakami ukun lambro jongo bale Hakami bakit naga pop jongo perte Sukito ke bala korsha ke jinga vai jongo kun lambrot Kamet bagas nam jongo Chris kan trianga shaka jingim bam chikut
Baro nagikin bat jonggan ega berte pen kalain shushu yaga jimba hapo jongi pen koi shushu yangi pen kandang yangi lembaga jimpediang yame haga kamiyonil bakoi Yesu lembaga jingdon jame hapo jongi menang pen yasrim yangi menang pen ba bat pen roy ya baro jait ki jimba kahok kasot hapo jongi bangilogi kon kiba janai kiba kerkota Kapadeng jombar ro ki jinge kabangidon Yesu be it ai bor shushu yangi pen koi pen kia ya ki bapa ki beshitom na padeng jangi karku kardo ya ki belaja bagin wan pai shame bagin yo bor ban job halor ki kinpat babun jai jangane ka parte karku kardo ki kinna karku kardo ki samla karku kardo ki longkame longpa karku kardo ki rini ami ki lindo barro bangin lang shisha ikon ki ba up naga binta ka ayom on bagin dop la ban yang scam haga jingjo rangkat bad me Jesu ai boring i vei pai vei menta pen slay yang i baro ko Jesu hallelujah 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 Jesu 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 ai boring i Jesu ben goding i Jesu ben goding i Jesu ben gandang i Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 tong in ya duwai ngilabam lasit kotrai ya kanega sakramen jimble ka jim penmenta banesa janga jingsha shitom jangukun jame to ai ngi karpat baganega jingai ya ka ba mauhi ula ai hangi daga jingi bamla shempang kan mentoi shaga jimpenim jangi da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkat bat pim ublei badon bor baron karkoyapi upa baru kon baru mensim bakoid amen ya lesuk ban penbana ya ka kobar baba jeng utrai daga jingim ka jompim Lai spa kat kudai. Let's
Ono mensem mukut. Allah menentuh mencinta abot sama jumlah amin. Kau kita menjong Yesus. Kita menjong Maria. Dan Yoro Itra Yesus Kristus. Amin.